boleh tak si doktor umdon show. Tongin ai ke jim pati show try. Naga banta kata. Tiki pun ki kama ngam kuat ban praben jongpi ublay uyo ke burom tang ubadai hok ban yok ke burom. Nama ngilong tang kita ki syagri ki jong ublay ki ba utrai la pen play yangi ula pha yangi mo ban pen benai ya kada jim pelak ya ki baset bendi ula pha yangi ia ban pek kita ki khmat ke mat la upha yangi bangilai ban pelak ki kita ibra syaban ben ha pop ki bla syaban ben usaitan ni supendek ki kata kamram utrai udai ban yo hok yo utrai udai hok ban yo ke buram diko ki kun ki jomlai haga ne ka jamit to ngin le praktikal haga jinga dei bat kane ka banta bo ublai ukwa ban ra yangi shika standard ke jungu ublai ukwa ban ra yangi shika wei pat ka level haga ne ka jamit lada pidoni ka donut ka batrang shisha na du ka mensir on ublai un ai ya kata haga donut ke jongpi ngila thaj ya ka ban duai ngila thaj ya ka ban puli ka kin ka jomlai kane ka dei ka dak jong ka ding phai din jong bangai ngila thaj ban le duai breu kane ru ka dei ka dak jong ding phai din yo bangai ngila thaj ban nyim dom shu ka ka ding ngokya na ka ban ta upara bangai wala do para bangai udon makna ha ka ding din jan ka ta ka dei ka ding ka dak jong ka ding phai din ka don kam yangi ha ka ne ka por bo ublai un restore pat ha ka jingem ka jungi barang try ai pat hanga ye ka ding shitham bangan le ye ai na ka ban ta ka kam ka jone ai pat hanga ye ka ding shitham ban duai ai pat hanga ye ka ding shitham ban puli ka tin ka jomre ai pat hanga thwa ye ka ding shitham ka ta ka ding ngokya na ka ban ta ban tan em ye ki men sim ki ba kora ai pat hanga ye ka ding shitham ye ka ban ye lak ye ka gospel ye ha ba u jisu ka du khun jomoblai ula yat ka leng ka jaka mo ha ka to po ka ek bla kana ka kam apostol ka lenong ka ba ship ho ka khat ka ba ar ho kra la ong ba u jisu la yat ka leng ka jaka udah pensianya ki breu udah pensianya ki bapang udah pelat loy ki mense makodor mo na mar ba uplay la long ran khat ba do mense makod la pensle yo kad no tam manga mapi la ngem don yo mense makod jong uplay ke yin jonga jongpi ka long ke yin ka ba sha jo ka ki khon ki ti jonga jongpi ki dai ki khon ki ba sha jo na mar ka ta to ngin no thu ye ka ni ka pensa manang troy la don kam yo mense makod jome haba ni duai ai bangin duai ka kom ka mon de jomle bon sin ni duai ka ju ka ju ma ni duai ka ju palai ba umen sim yo ye ka ta jing duai ni umen sim jom ba ko jomle yo la ban trai ha po jungi balai ba apostol Petrus ong kum nang no tanat ba ban ai nok sai phi ya ka da jingem ka jong u khunlung